Saya sempat ngapli yang subhai pi kipralok kipramet kibias ngap ini ke channel jong kasi jantia Seventh Adventist kaba ngihekai bangi keren nak tin jong blay barashua bangin ya beteng ini ke jing keren ini ya pandemic li ajing doai nyangu imi a trial blay na mta jing ku jong mi ya jing ko jing khia mlaai kam tam jing tip in sempang na tin jong mi bagi jelak sebun ke jong mi ban ai hangi ya ke bor bangila ban sakri mi tu ya ke khu ngi bai pi bai ban ai bu musim jong mi nyai don kat ban ngi banyalam ban hikai ban sutu kham jeliu ya ke tin ke jong mi khnang ba ngila ru ban buat ban im ya ke jing im ke bedai ka kumon ke jong mi ya kini baro ngi buti bingi pa na teng Jesu amen kita atli kita khot bible ki ba I kumba ki persya kawai ya kawai pat kata kalong kani ka bangila ban syam ha ka sitiu apostol Paul syaki nong Kolosai ba ka sitiu apostol Paul syaki prabngai ki bari Hebrew kum ki Kristan ki bapule ke Bible yu I yakini ki khot kum ki biya persya kawai bar kawai pat hanai ka jing sisha ka tien jong blai kamla ban persya kawai namar balat ho yaki bar khoj da ka jing persan musim ka jong musim khoj hanre haba ka I kumadon ka jing persya ngi hab ban sung thu ki bapau kum kita ki di tanah kadau jong ka jing bam sung thu jong ki breu idon ka jing bam sung thu ya ka jing ya pher pren kini ar ba kadau bukong san e kalong ba don sibun ki breu ki bikai la ka jong ka jing sung thu laka jong sampang bar kita ki bas ngau ru kim da wat bania dalade ya kita ki hikai laki long ne em ki badai ka bakham phala galong baya kini ki sithi bro atli latip bala pudiang da ki babun ki scholars ane ki khraw perkhat bible be fair bay kini bro atli ki sithi ki Kolosai be Hebrew dai hi upol bat ho eki hoi ladon ki batharai badai Apollos batho ladon ki perkhat badai Barnabas batho handrai nda haba kli yit bania ki scholars ki shemba kini jing tho pro atli ki na Paul badai ma uhi batho ikini persamaan wa ni commentary baki we jing tho but labon ki jing ajing mut rai hab khadu hi ki scholars ki Bible scholars par khoi ki menjur bai kini ki sithi pro atli la tho hi da Apostle Paul nya pek no ya ka banungkong problem ada ke jing nya pek ya kan ka sitiu po sikin Kolosai kelong ba ar ka khat bukan riu hani ka ongom ni namar kata wat ai ba uno ru un bisyar ya pi ha ka babam la ni ha ka badi la ni sipang ka sngi jing khawai la ni unai thamai la ni ka sngi sabaton ka khat bukan nyau ki balong ka sngiu ya ki ai ki bersawan hanrei ka met kalong ka jong Christ wong namar kata kamu ladon lepa ka jing tho hang te haneng kani ka dekat bukan ri ko jing pu nia ka jing pen kut nia wong namar kata hang te upol mut ban ong ba haki prawngai ki ban Kolosai don katu kat ni kino hikai ki bawan pen klumar ya ki prawngai hang ni hajaka ha ka ni ka snong ha ka ni ka ri ya ka ni ka sitiu pol tho na po photok Indonesia kabaudan hapo bendi harum but usngau du mensim ha galiang abu usngau badon kinu hikai ke bukum kita ha Kolosai kejaka ha ka ba ulaseng ke balang hang tu but uladu jingkerman ha galiang na kata kada utho ikan ki sithi namar don ki baong ba pidang dai ban share pidang dai ban kenya ban kriam pidang dai ban buat ikini ki niam ki rukom upolo ongkom ni la da pipet bahana ka dokhat ka ba karwai ba ubalot share ya piru da ka jingot share ka bam simla tha do ti da ka balot no ya ka met ka do ba ka jingot share Chris habala betep lem ya ud ha kata ka jing pun baptis ha ka ba penmi pat penmi lem ya piru bat u da ka jinget ha ka jing trai ublai bal penmi pat ya u na ki bayam baja fiken
balayap no ya kajing rengkang bat ha kajing bam od share ka dok jong pi ya pi ngaong ula pelong embat haba ulama no yangi ya kajing rengkang jungi baro kalau bersau haba lala pendam no ya ka kot jingkular balatho hakiniam kirukom ki beliak persyak yangi kabang persyak yangi ba ulaweng no ru ya ka urusak nar ya ka kading puna bad haba ulala law no nalade ya kajing sinsar be kabor wathat rong yaki ha bapau udarisa halo jongki haka hane pol uwan ra ya kataka kentien hang ne ukran siapang kajing long ka jong Jesus Christ dai ubla share hot henrei uong hang ne pol wong bapim dan kam syu ya kataka jing share nama balapan baptis siapi hau Christ Jesu Alpi pait bangan nak istiu pos kinong Rome talnong ka baar hang tu pol ukran ka basyai baya kata kajing bam od share ru kalong kum kajing od share hi ladang ila priang yau Chris Rome alnong ngene pait kan ka khot ane ka ongkum ni namar kajing od share kapan mentoy sisa ladame sumar biang ya hukum handai ladame long unong rengkang ya hukum kata kajing od share jong me kala long ken kajing bam od share nama kata lada kata kajing bam od share ke sumar biang ya kajing burukom ke jong kata ke hukum hatu on nyau ya ka ta kajing bam od share jong hukum kajing od share hatu kanom long ru ha kaba ba kata kajing bam od share ke bana kenjatan rai lada kala pendap ia kata ke hukum kan bisyar ya me uba bat kajing od share ru melong unong rengkang ya ke hukum namar uta umlong ujiu ubatang ha ke bapau lemne kata kam long kajing od share ka bah ha ke bapau ha kadok hendrai uta ulong ujiu ubalong kumta ha ke beri bakajing od share ka long kata kajong kadonut ha ke mensim om ha kadak ken uba kajing ro jong kam long na ubreu hendrai na ublai hang ne pol penrem ia kata kajing od share hoi kajing od share ka long babha larangi sumar biang ikum jong blai kane ukuran hakaliang jong ka medical science ngila banong hakaliang jong ka koi ka khia henrei uang kane kajing od share ka kum kajing bu bet jong blai ka thmu shisha kajing od share ka donut te kum tala ni priang yu Jesus Christ upol ukuran ka basai ngim dan kam syu ia kata kajing od share larangi pet biang ngan pai biang mentas kolosai arlenong uang kini kim dan kam syu namar bangi ilap diang yau Chris kumunong panim munong sius pak jongi bayap nak benta jongi te kumta ada pipu pet na duk dekat ka ba khandai naba hau kata kajing dap baro jong kajing long blai ka syong teli bad hau la pendap ya pi ubalong uklik kajing sinsar bat ka bor baro ha ubala od share ya piru da kajing od share bam shimla thau da kikti da ka ba loit no ya kamet ka do ha kajing od share u Christ hang ni upol pun syai bangim non kamshu ya kata kajing od share nang tau ong kum noresh pang ketika niam kerukom ke batho ha ki kot jingkular habalala pendam no ya ka kot jingkular kata kamut kini kiniam kerukom kajing od share kiniam jing kinya jing kriam kini bar khoi la tho ha ka kot jingkular ini ben kan mau ba om shimla tho yakini ha ki mau lang keniap han rei la tho ha ke kot jingkular bar kini pol wong kila kot kila dok kila dam ha ka nyap yong Jesus Christ aga ding pna han rei ngede ben kan mau pat de ba kidon ru saki wei de ki kadon ska wei pat kini kai pang kasabaton kabadai ke bawan man la katayau kini ki bawan sisin sisnem la tho ha ka kot jingkular bawang pol henrei ki bawan pada sisin si tayau ki sabaton bawan sisin si tayau pada tho ha ki maulun keniap kemudian au mentan ni pe gini berart lagi jing tho ikum ki persya andai kimi persya nama da kaji mam suthu la se bun sen ngi kren flumar bang klen bakla ne pol wong gum ni haknya dei pada ba kesabaton ka bawan sisin si tayau kita ki bawan sisin sisnem ki batho ha ka kot jingkular kilakut ha kajing yap yung Jesus Christ
Tikum tangim don kamsyu rebandang sumar ya kita kijing kenyajing kriam ya kijing share kita kenai temai ba kita kijing khoiniam bar khoi kilakut ha kijing yap jong Jesus Christ kum Kristan sisangim don kamsyu hiru bandang kenyadang kriam namar Jesus Christ ubalong ukulang berat besi sajong blay uladap ban kenya aingu sisin na banta jongi ban ngim don kamsyu bandang ya kenya ya kajuk kijing kenya man la kapo la kumba ukris umpat yap lada pipet ban ngana ke sipo ke Hebrew kal nong besipau hang ne pol kan ke besai siapa Jesus Christ bala yap sisin ha ka khot kal nong ka ba kendai ngam ba nong kal nong ba kendai na du ka khot ka ba ar pau lai hang tu ladan kam na mar kata ban pun khu ya ki dur jong kita ki ba habneng da kini hanre ya kita ki bikin jabneng hi da kejing kenya bakambha banyak ini namaru Chris ulalai rung sya kejaka kentang bala tau da kikti kabasriem ya kata kabasisha hendai sya kata kabnenghi mentaban pa wakhmat ublai na gabenta jongi hendai ba un aingu ya de bun sin kumba orang ba leng do ulai rung sya kata kejaka kentang halakasnam dalaka jongkasnam lemda kumta kadai ya cisu ban syak bun sin nadu mendonglong ke persai hendrai mentatang si sin lapan pau ya ha ka bakut kia ya ka ban pendam no ya ka pop da ka baknya ya lade kini kijing kenya bar khot kilakut namar Jesus Christ bolong khulang berat jong blai ikan mau ya Yohanes hadin ba ulada pembaptis ya Jesus Christ uliyo ya umunsim khoi ba uhiara kadurmat kum kaparo uliyo sngauru ya kajingkran jong bleu bukpa na bneng wang hakmi uni ulong haka lanong ka banengkong ka gospel ka kumyanis kalong banengkong ka khot ka ba khandai haka bala syai Yohanes yo ya Jisu bolowan bolong hakmi ukon lang brot jong blai ubakit no ya kapop jong ka persai amen. Ngim dan kam syuk bandang kenya. Kumali pulia mentan na kay Hebrew. Jesu uknya mentatang sisin. Bat lapun kut ya kijing kenya baru khot. Badah ka klimat ka bau Jesus Christ uyap. Uang lapendap. Lapendap ya kai? Lapendap ya kita kijing kenya jing kriam baru khot. Kibalong serngiu ya Jesus Christ. Kijing lak niam ha ka tabernacle. Ha ka jaga kentang. Kila kut no da ka jing yap yung Jesus Christ. Hoi sisha hakapor ka bau Jesus Christ yap katu ka temple batay Solomon kam dan syu kadon ka temple ka baar ka batay po yung Ezra bu Nehemia hoi sisha ngim dekat mau kadon em ka sunjuk jutang hang tu ya ka tangim ya kran handai ngiken mau bah ka po yung Jesus Christ kadon ka temple Jerusalem tamba kam dai syu ka tu ka batay da Solomon namar penjat ya ka po ka jing hatma ba ka jing kerkut ya ka Jerusalem hakapo jong Nebuchadnezzar. Baik ketua ke tempel ke baar la penjat dau Titus pada usna menyau pau. Ni kan mau ka taru download hak history jong ka barang Kristen. Mentangnya pet no pada. Ya ka chiu po se Hebrew kol nong ka ba sao pada. Ni pet no po se Hebrew kol nong sao kabukan pada sepang kesabatan kabuan sisin sitayau. Ni pet na du ka khot bopra. Namalada Yoshua ulala ai ka jing syong that yaki dala keran hadin siapang kata siapang gawai pat kasni wong ujisu Yoshua hang ne mur ujisu ru lada ulamut ban pengkala ujin layat ho kan ba undang ais da gawai pat kasni rei wong unamar kata kadang sa ka jing syong that kasabaton nyau pai lang ublei namar balai wong kumta namar uhiru lejes yang kasih sebeton. Ngesiapai kam hadin ni kata. Nang tahu orang kumno namar uta ublai besut siaga jing jathat jong uhiru ula syong that nagi kam jong kumba ublai ulale nakita ke jong Kanika dekat ka bekendai ba sipau. Kapan kan mau biang kapan palang biang yang isedien. Siaka pol jong ka jing pelong ya pertai. Wong kumno ngempet biang namar kat nama uta ubalik besut siaga jing jathat jong uno ubri uba chong that ha kasing sabaton uhiru ula chong that nakikam jong kumba ublay
ulale na kita ke jong u. Menu kata kajia, ngin pe ya kata na kitab Genesis kelnong baar. Kata kamu ngideban pertubut ya kata kajing bu unti ke jong blay. Dalam ngipet Genesis kelnong baar hang ne kerkot keberengkong hadu kebalai ka ongkom ne. Kum tala pendap no yaki beneng baya ke pertai. Baya ki kenhuan ba barok jongki. Te ha ka bahnyau kasngi ublay ula pendap no yala ka kam ya ka ba ula la pelong bad ha ka bahnyau kasngi ula syong sngi na ka kam jong ubaro ya ka ba ula la pelong ba ublay ula kerku ya kata kasngi ka bahnyau ya ka bahnyau kasngi ba ula kentang ku ya ka na ba ha ka ne kasngi ula syong sngi na ka kam jong ubaro ya ka ba ublay ulala penlong patau. Kane kadkot kabisipau hakistiu pos kebrul nang besau. Kapen kan mau biang yangi ya katai kanuksa ka ba ublay ulabu. Ublay umdon umjuthaj kamba ong isayama. Ublay umjuthaj umjulwaj. Henry ulale ya kane ban bu kanuksa na kabenta jongi. Ba upol pen kan mau biang yangi na makata. Na mar kata tongin yai minat. Ban lai besut sya kata jinjat haj. Yo ba unu ru unhap hakata kaju karukom kajing bam kongu. So ma ban ongi kata namal dari pulih khamsyadi ni dai wong namal ka tinu blai kalong ka ba em ba ka ba donbor ba ka khamnap banyak kanu ka wai lam adlek sarti. Bar ka ba pay hadu ka ba punya khlat ya kajing em ba ka mensim ya ki mat ba ki khansiing ru bar ka bisyar ki jingmut ba kajing temu ka donut. Bar om don kajing tau bak lempau khmat jung u henrai ki aka barok kelong nungkut baki pau persya haki khmat jung u bar ubangi don kam hang ne upol wong ba upun kan mau be yangi ba kini ki hukum om tang ba ublay usyong sngi om tang ba ublay usyong taj henrai udah kerhu udah penggentang hu ya karo ba dai tang ikane ka wei ne kisngi ke ba ublay ulabu ru hakas hukum. Meneng ngipule ketu ka ba kasti ju us ke dong kolsai hang tu ke keren balat ho ha ka kot jingkular. Am dai hakas hukum am dai haki maulun keniap henre ka ne pada ulat ho ru haki atli ki maul keniap balat ho ru tak sindri ati jong ublehi. Kan ngilak ban pej na ka kitab Exodus kan nong balai pho. Wei ka khot ka bakat pra. Hani ka tho kum ni. Anda ulawai no ban keran ha Moses ha ulum Sinai. Ulai ha u artli ki maulun keniap. Jong kajing pela. Ki maulun keniap balatho kan da ka syenriati ublay. Ya kane ka hukum sabatan ka bawan sisin sitayo. Wong rius ngi mentre ban men la ka kam jome baro. Barkas ngi benyau kalong ka sabatan yu trai ublay jong me kane kawan sisin sitayo. Bat tho ya kane ru ha ka hukum. Nya pairu na kitab Exodus kalnong ka ba arpau hang to ka kran syai kata bat ka ai ka ba upol kuran ha ka siti jung usyaki Hebrew kalnong ka ba sau hang to upun kan mau be yangi kata ka khat ka ba kharway Hebrew amin Exodus arpau kharway na ba hakin reus ni utrai la thawi ka beneng bai ka khendau bai ka duriau ru ba ya barok ka badan haki ula syong sngiru kata ka sngi ke benyau namar kata utrai lu kerhui ka sabatan bar ula penggentang hu ya karu de ya kane ka hukum ka ba uthap ha ka sipo hukum utho hakim maul keniap om ha ka kot jingkular kum balong katai ka ba nio i ha ka stipol siganong kolosai bar uang ni agar khot bafra kan mau ya ka sngi sabatan ban rakhiku ya ka Ngiken mau haka jingyak lenti yung kihun Israel na Egypt sikanan haka nong kebakan riu Exodus ang tupin Syam haka jing penhap ya kemana kadai jing penken mau biang kajong ublay ya kihun Israel baman na kasni kajing penkere kihap banlum mana Arsya ban na kamenta kasabatan ya tupin sipuli kajing penhap yung ublay ya kemana henrei ladakin bu ya kadai kajuk kemana hakiwai pagisni kaput kasi utung bat kami kesan Henry ha baki bu pada kasih sebatan kam simadon kajing puat kajing utung bagi miksan. Kapani bau beliau ker khusisya ya kasabatan bau la penggentang khu ya karu. Tena kata kadau upolu ong tongin
Ngin minat balik besut saya katakan jatai. Yo ba unu unhap hakajuk karukom kajing bam ko ngu. Upol ong yang ibang ngiri ban buat ikan uksa kajong ublay. Ikan mau jisuru ulit jasang hi kasih sebatan yang kata ngitip. Haluka sahun reu berkhaynya tip. Ulawan ru haja Nasaret hakabla pensan penerang ba yau tekum ba ujule. Hakasih sebatan ulai rung hakasenakok. Ya tangi puling ya tip barkhoj. Upol ru habu ong tunginya minat. Hila dia tu umi minat tarai. Lalu pipet na kinuksa jong pol haki babuan ki benta jong ke Bible insyam ya ki apostol ru ki syong sni ha kasih sebatan. Kilit jasang bagi hikai na kitin jong boleh kasih sebatan. Ya katakan syusim nuksa kawe arteli namang inam la ban pulih si bon ki khot ha Bible ki don si bon ki bede sebatan. Hagi syah ka sabat ha Bible tang sipang kentin sebatan kadon hadu sispa tam sispanya fu arsin. Tapi pipet naka concordance pensiam bakal hadu sispa tam. Hagar khat ka ba sapuar. Kam ke apostol sa khalal nong kar khat sapuar. Tekat bang limi no kilikerpat. Ba onyo yalap haki yakini kitin hakasni sabaton ke bobot. Kata kamu upol bagi apostol kilialap hakasni sabaton hang ni. Te haba lapen waino ia kata kajinya seng sinekok. Sibon ki jiu bat ki belakelaniam ki baru belai klia buat yo pol bat ubanapas. Ki bahaba klia keren haki. Klia kentu ya ki banyai ne hakajingai jong belai. Banyai ne hakajingai jong belai. Nang ta kerkhot samusau. Te hakasni sabatuan kebabut lajan baro sisnong klia lang banyak sengawi tinu belai. Upol hang ne syuong tayangi bangin song sing kasih sabatuan. Umong tayangi to nya minat malai busut syata nya tai. Rema uhiru lapen I dengan usa. Ma ulu syong sengi kasih sabatuan. Baulek kumta la pipet naka donong ka bakan nyau ka khot ka baar hang ne ka keran susu. Ia ka jing pen scam bau pol ya sing kasih sabatuan. Wong taru ka khot banangkong ni pule. Kal nong ka bakan nyau kam ke postal. Te haba klelek leng ba ya ka Polis bat ka Apolonia kria poi ha Thessaloni hak badon ka Senekok jong jiu te upol kumba ujule ulale rung haki bat lai sngi sabaton ulapet inya haki naga jingtho kata ka pen I ba upol kumba ujule uji suru kumba ujule kini kinuksa ki ba upol ai hangi Bagi ni kijing thok ke bau pol ai hangi. Ula penyakrat ikini artli jaj sabatan. Ha ngim padon por san bande ikani ka jing puli bau kham bania. La pipet bahan ka kitab Exodus kel nong ka balai puai. Nadu ka khot bakhat lai pen I hang tu don arjaj ke sabatan. Man puli kan ni. Mana du ka khot bakhat saw pen ton stang gawe. Balai. Exodus lai puai khalai. Kongom ni. To keren ruah ki kun Israel dak ba ong si syapin rake yaki sabaton jonga. Nabakalong kadak hapdeng jonga bat pi haki pateng la pateng menriu jong pi barok ia ka banyo tip balong mangau trai bo pengentang ipi. Kerkhot bharsau. Namar kata tu sumar yakah sabaton. Nabakalong ka bakhuj ipi jaru bo pentingit yaka. Kadai si syaban penyap noyu. Naba uno rupo trajing trai haka. Ia kata ka bensim on oken na pedang upai lang jo. Henriu sngi ka de ben trajing trai. Hendai ka sngi ka benyau kalong ka sabaton ka jing syong taj. Ka bakhu yau trai. Jaru ba trajing trai ha ka sngi sabaton on penyap no sisya yau. Kani ka de ka jing maham ka jing keran ka jong blai. Upol pun kan mau biang ka tu ka juk meneng le pule. Na ka stiu pos ke brugul nong basau. Ini wan biang sai sini ka tu. Upol warak biang ka jing maham. Wong no namar kata tongenya minat banai besut sia kata jinjat hai yo ba uno ru unha kata ka jo karukom ka jimbam kongu namar ka tinu blai kalau ngobaem bag badan bor bag khamnap banyak kanu ka walam ada sati bag ka pai hadu ka peniaklat ya ka jing em bag mesim ya ka mat bag ka khanch ru bag ka bishari ka dunut bag ka jingmut bag ya ka jing thu ka dunut bar om don ka jing thau ba klempa khmat jong henrei ki eki barok ki long lengkhot bagi ba pau persya haki khmat jong u
bat uba ngia don kam hang neu polu ong baka tenjong blai kalong maka king ka bisyare ngi bat kum ta kini ki atli ki khot ka chupos ki dong kol sai ka nong baar ka khot khan reu baka chupos ya ki bru nong basau ka khot ka bakhandai kimia persya han re ki yai lang ban pen i hangi baki sabatan bawan si sin si tayo kilakut apa si sin si snem kilakut kita kenai thamai bagi kita jing kenyai jing kriam kilakut bagi sabatan kabawan si sin si tayo kenyai sa kadang sa hadu menta bat kenyai sa syadu ki bam jukut ong ui saya telnong ban reu pun reu kadakhat kaba arpau ar bat afulai namar kum baki beneng basamai bat ka khendau basamai ya ki bengin thau ya ki bangan thau kenyai sa khmat jonga ong try kum taru usmbai jong pi baganam jong pi kenyai sa teken jeru pana uwei unai thamai hadu uwei pat banna ka wei ka sabaton hadu ka wei pat kado baro kan wan ban mani khmat jonga ong utrai hang ne balai unai thamai wan balai umi unai thamai hang ni ya kane ka subjek jong balai bangi hap an le jaseng balai unai thamai udan hang ne ngin sia pet pat haknya dei bat ka kitab jimben pau kalong ba alfuar kata kasawan hadin pakai hikai ladang idang don por banyak keren handrai hang newong na kawai kesabaton hadu kawai pat kado baro kan wan ban mani akhmat jonga ong blai tekum taru ni mane ya mana kasih sabatan nama ulong utrai ublai jongi bat hau yangi bo pelong ki kai bar khait da kabor ka bamayan ka bamla ban mudur syu batang hakin rius ni ula ban thawi ka beneng ba khandau labo ru kasih sabatan kum gajing penggan mau ya kata kabor gajing pelong gaju tekum ta uang bangim dei ban long kita ki khun jo gajing bam kongo ndai ban kongo ya tin jong blai kongo da gajing ik am na kada wingi kwa beneng am na kada wingi septing gadu jok ndai na kada wingi ik yo Jesus Christ ken ngin kongo yo namar dei ma ubo pen im yangi dei ma uban ai bor hangiru bangin la ban kongo da ka bo jongi sisa nginom la ban kongo da lele ru em mengilong ta Gibril ki bagan jadok handai kau kum jong blai kalong bagan jam sim te takada ka bo jong mesim khut ngila ban kau ngu ya kita ke ji kai jong bar khoi to blen ku khu ngi we pi wei pa chon pungkun anduai sai sen pan ngai ngu eme atrai blai na wantangan ke klimat ka handiat ka bangila yo ban pule lengkot nak tin jom me ai ba kini ki khubor wala ke long ke lengkot hoi da ka bo jong ngamla an pusut khu ban perung ka donut jong Gibril le se kan rung ta ka skor jong ki handai dei musim khu jong me ban perung pada ka donut jong ki bagi sesuatu yang ini syabara sumar donkan bayalama me yang ini musim khu jong me ini butimi pana ten Yesus amen.